Khnang ban pynskhem ban pynshongnia ïa ka jingïakhun ban pynphai noh ïa ki shnong Pnar hapoh Block 1 na Assam sha Meghalaya, ka Executive Committee jong ka JHADC hapoh ka jingïalam jong u Thombor Shiwat ka la ai sanad kaba pynkhamti ïa ka bor ka iktiar kaba pura kum ki waheh shnong jong ki 21 tylli ki shnong ha Block 1. La sam ïa ki sanad sha ki waheh shnong jong ki 21 tylli ki shnong ha ka jingïalang ba la pynlong ha ka conference hall jong ka ophis treikam jong ka JHADC ha ka sngi nyngkong mynta ka taïew. Bad kumba yn shu pynkynmaw, ka JHADC ka dang shu pynkhie im ïa ka elaka Labang Nongphyllut hadien 45 snem da kaba thung ïa u Dolloi ba shipor. U Ma Thombor u la aiti ïa ki sanad sha baroh ki waheh shnong jong baroh 21 tylli ki shnong ha ka jingdon ryngkat jong u Executive Member ka JHADC u Ma Finely Bareh nalor kiwei kiwei. Ha ka jingïakren bad u Ma Thombor Shiwat hadien ba la wai ka jingïalang, u la ïathuh ba hapoh kane ka elaka Labang Nongphyllut la don 36 tylli ki shnong bad mynta ka sngi la ïoh ban pynkup bor ïa ki 21 tylli bad ïa kiwei pat ki shnong ka JHADC kan sa ai ha ki sngi ban wan. Ka jingai sanad ïa kine ki shnong ka long halor ka nongrim ba ki kwah ban ithuh noh ïa ki da ka sorkar Meghalaya, la ong u Ma Thombor, bad ban rap ba ka council ka la ïaid lynti haba ïadei bad kane ka kam mynta la 2 snem. Bad halor kane ka la wanrah ruh da ka resolution hapoh ka ïing dorbar ban pynim biang ïa kane ka elaka. U la ïathuh ruh ba ka council ka la dep ban thung ïa u acting Dolloi jong kane ka elaka na ka bynta ban peit ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ïa ki jingdonkam jong ki nongshong shnong ba don hapoh ka elaka. Ka jingïadei bad mynne ka sngi kumba phi la ïohi ba ngi la phah haduh 21 tylli ki shnong kiba don hapoh kine ki border hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya. Ki shnong kiba hap hapoh kane ka elaka kaba dang ngi lah ban ong ka elaka kaba ngi la pynim biang, kaba ngi tip ïa ka kum ka elaka Labang Nongphyllut. Te hapoh kane ka elaka ki don kumba 36 tylli ki shnong. Te na pdeng kita ki 36 tylli ki shnong, te ngi la pyntip ïa ki ba ki dei ban shim da ka sanad kaba pura nangne na ka office jong ngi nangne na poh District Council. Te kumba long la don ki shnong kiba la wan shim, bad mynne ka sngi ngi ai haduh 21 tylli. Bad ki dang don sa katto katne tylli ki shnong ki bym pat lah ban form lane bym pat lah ban jied ïa kita ki waheh shnong. Te ngi don ka jingkyrmen ba lashai lashisngi kin sa wan bad ngin sa issue ïa ki sanad baroh ha kito ki 36 tylli ki shnong Pnar. Tang ki shnong Pnar mo, kiba hap hapoh katu ka elaka Labang Nongphyllut. Te ka jingleh ka jong ngi lane ka jingai ka jong ngi ïa kane ka sanad, ngi ai halor ka nongrim ba ki wan mih baroh kito ki shnong, ki wan ban approach lane ban kyrpad sha ka office jong ngi ban ithuh noh ïa ki kum kita ki shnong Pnar kiba don ha kito ki jaka, bad ki kwah ruh ba kin wan lane ban ithuh ïa ki da ka sorkar Meghalaya. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ki. Te ngi la ïaid lynti ïa kane ka kam naduh ki snem ar snem mynshuwa. Hynrei ngi la wanrah ruh da ka resolution hapoh ka House ïa kaba ngi la pynim biang ïa kane ka elaka Labang Nongphyllut. Te halor kane ka nongrim ngi la appoint ïa u acting Dolloi na ka bynta kane ka elaka ban peit ïa ka shongsuk shongsaiñ, lane ban peit ïa ki jingdonkam jong kito ki briew kiba don hapoh katu ka elaka. Te mynta pat ngi la poi ha ka step kaba ngin la pynkup bor ïa kine ki rangbah shnong. Te baroh ki la ïa wan lut hi mynne, hynrei kaba dang sah ka long sa tang katto katne tylli ki shnong kiba kim pat dep ban jied. Te ngi don ka jingkyrmen, ngim don ka jingartatien ba hapoh une u bnai ngin issue lut baroh ki sanad sha kito ki shnong. Te ka jingmut ka jong ngi bad ka jingkwah ka jong ngi ka long ba ngin ithuh ïa ki kum kita ki briew kiba la don ka mynsiem bad kiba la don ka jingkwah ban wan sha ka state ka jong ngi bad kiba kwah ruh ban don hapoh ka jingpeit bad ka jingkhmih jong ka District Council. Te ïa ki briew jong ngi ngi kloi ban shim bad ngi kloi ban pdiang ïa ki ha kano kano ka rukom ruh. Hynrei mynne nga la ïathuh shai ïa ki ba ong peit ïa mynta hi ngi shu leh ïa kane tang na ka bynta ban pynsuk ïa phi ban pynïoh ïa kino kino kita ki bynta katkum ka jingkwah jong phi. Hynrei ka bynta kaba dang sah ka long ba kane ka jingïapynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka Assam bad ka Meghalaya kam pat dep. Kam pat dep. Te ïa kane ngam pat nud ban ong la kine ki shnong kin hap beit sha Meghalaya ne sha Assam ne, ïa kata ngam pat nud ban thikna namar ka kam ka dang sahteng. Te hynrei ka jingkhmih lynti ka jong ngi bad ka jingkwah hi ruh jong kito ki briew kiba don ha kito ki jaka, ki kwah beit ban wan sha ka state Meghalaya. Bad kumba long hi mynta ka jingïathuh ka jong ki, ki la withdraw lut baroh ki EPIC lane ki scheme kiba propose na ka Assam ruh kim treh shuh. Lane kino kino ki jingïoh lane ki jingïarap na ka sorkar Assam, kumba long mynta kito ki shnong kim treh shuh ban pdiang. Namar haduh katta ki la sacrifice bad ki la rai bad ki la kut jingmut ban don kata ka jingkwah jong ki ban wan sha kane ka state Meghalaya ka jong ngi. Te na kata ka daw, te na ka liang ka jong ngi ruh kum ka council ngi don ka jingkyrmen ba kine ki briew kin ïoh hi, ka sorkar kan ïarap ïa ki ban kan peit bniah ïa ki jaitbynriew jong ngi kiba don hangto, kiba bun hi tang ki jaitbriew Pnar suda. Te ka jingmut hi kam don jingmut ei ei ruh ba ki jaitbriew jong ngi haba dang don ka lad ban ïa pynbeit, ngin hap ban ïa pynbeit. Ba ai ba kito ki jaka ba don ki Pnar kin wan hi sha kane ka jaka Pnar jong ngi. Kata dei ka jingkwah ka jong ngi. Te namar ba kane ka kam ka dang sahteng, te kata ngam pat nud ban ong ha ïa ka pud ka sam kaba biang. Te ngi shu kwah ban pynsngew ba ki jingkwah jong kito ki paidbah ka long ban wan beit sha kane ka state ka jong ngi. Te tang kata hi na ka liang ka jong ngi mynne ngi la ai ïa ki khubor bad kaba kin trei ïa ka kam ka jong ki kumba ju long hi ïa kiwei pat ki shnong kiba ngi la don da kato ka bor mo, ka sanad kaba trei kam kaba la long ka aiñ. Te ngi la ong ruh ïa ki mynne ba kin shim khia ba shen ba phi la ïoh ïa kane ka bor, ka dei ka kamram ka jong phi ban pynrung kyrteng lane ban ithuh ha ka census jong ka state Meghalaya ka jong ngi ba kin long ki sha ki nongshong shnong jong ka state jong ngi. Bad kumjuh ruh ban pynrung ïa ki voters lane ki nongthep vote sha kino kino ki constituency kiba ïadei lane kiba ïajan bad kito ki shnong. Mynta ka sngi ïa ki 21 tylli ki shnong kiba wan ban shim ïa ka sanad mynne ka sngi, kaba ngi la ïoh lad ïa ka ban pyndep ïa kane ka kam ryngkat ka jingïadon lang jong U Blei Trai Kynrad ba la ïalam ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Te kane kam long kaba phylla, ka long ka kam ha kaba naduh mynshuwa ngi tip ba ka Labang Nongpynlut ka long kawei na ki elaka kiba hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Hynrei hapdeng katto katne tylli ki snem, kane ka Labang Nongpynlut ka la jah noh kane ka elaka. Ha kane ka executive kaba thymmai ka jong ngi, da kawei ka jingmut ngi la shim ïa ka rai ban pynim biang ïa kane ka Labang Nongpynlut elaka. Hadien ba ngi la shim ïa ka rai bad ngi la jied ruh ïa u acting Dolloi na ka bynta ban peit ïa ka shongsuk shongsaiñ jong kito ki shnong kiba hap hapoh ka elaka Labang Nongpynlut. Ha kajuh ka por ruh kaba un ïarap ïa ki na ka bynta ba kin recommend, ba un ïoh recommend ïa ki kot ki sla jong ki ha ka jingïadei ba kin leh register sha kino kino ki office lane khamtam ïa ki land holding, ïa ki patta kiba ki dei hok ban ïoh napoh kane ka District Council jong ngi. Te halor kata ka nongrim te ngi la pyndep ïa kane ka kam. Kumba ong i CM mynta ba ki dang don ruh ki shnong ki bym pan wan submit ïa kita ki nongkitkam jong ki shnong ki jong ki, ngi kyrmen skhem bad ngi khmih lynti ba kine ki pansah ruh shen ha kine ki sngi kin ban sa wan, kin sa wan hi ban apply ïa ka sanad khnang ba kin ïoh ïa kata ka bor na ka bynta ban synshar ïa ki khun ki riot jong ki kiba don hapoh u pud u sam jong ka shnong ka thaw ka jong ki. Te ka jingkwah jong ngi kumba ngi la ong ïa ki ba ki dei ban pyndep ruh ïa kiba bun ki kam khnang ba kin lah ban leit ïakynduh ïa u BDO, kin lah ban leit ïakynduh ïa u DC na ka bynta ban dawa ban mo ha ki kam pynroi pynpar lada kim don ïa kata ka iktiar ka sanad kumba ki ong kaba la ithuh ïa ki ba ki dei ki nong Jaintia. Nangno kin ïoh ïa kita ki development. Te halor kata ka nongrim ngi la pynshai ruh ïa ki ba phi dei ruh ban leit ïakynduh ïa ki BDO, ïa ki DC kiba marjan, khnang ba phin lah ban ïoh ïa ki jingïarap ba phi donkam ha ki shnong ki thaw ki jong phi. Tang kita hi ki jingai jingmut na ka liang jong ngi ha ka jingïadei bad kane ka sngi, khamtam ïa kito ki 21 tylli ki shnong kiba la shim, kiba la ïoh ïa ka sanad mynne ka sngi.